Sa shisien pat na ka liang jong ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh bad ngi pdiang sngewbha ha ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist. Ngi la ïoh ïa ka Bible study ha ka taïew kaba la dep. Halor ka phang kaba nga la pynsngew, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, ngin ïoh ban ïakren ïa kane kajuh ka phang lyngba ka Bible study, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Bad ha kane ka por, ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la buh kum ka nongrim jong ka jingïapyrkhat, ka jingïapyrshan lang, ka long na ka kitab ka jong u Haggai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: La kumta ruh to pynkhlaiñ ïa lade, ko Serubabel, ong U Trai, bad to pynkhlaiñ ïa lade, ko Joshua, u khun u Jehosadak, u rangbah lyngdoh, bad to pynkhlaiñ ïa lade, phi ki briew jong ka ri baroh, ong U Trai, bad to trei, naba nga don lem bad phi, ong U Trai ki paid. Ka kitab ka jong u Haggai ka ïathuh ïa ngi ïa ka khubor ba U Blei u don sha ki paidlang ki jong u. Hadien jong ka por kaba U Blei u la wanlam pat ïa ki paidlang ki jong u sha la ka jong ka ri, sha la ka jong ka ïing ka sem, U Blei u la sei ïa u Haggai ha ka spah snem kaba hynriew, ka spah snem kaba U Blei u la leh ïa ka kambah ha la u jong u paidlang. Hadien jong ka jingshah ring mraw ka jong paidlang ka jong U Blei sha ka ri Babilon, U Blei lyngba u nongïathuhlypa u Haggai u la wanlam pat ïa ki paidlang ki jong u sha la ka jong ka ri, sha la ka jong ka jaka. Bad ka jingangnud ka jong U Blei, haba ki paidlang ka jong u ki la ïoh ban wan phai sha la ka jong ka ri, sha la ka jong ka jaka, ka jingangnud ka jong U Blei ka long ba kin sdang ban tei pat ïa ka temple ka jong u hadien ka jingshah pynjot ha ki nong Babilon. Kata ka long ka jingangnud ka jong U Blei ïa la ka jong ki paidlang ba kin tei pat ïa ka temple ka jong U Blei. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki paidlang ki jong U Blei ki la ïeh noh ïing jah ïa ka temple ka jong U Trai, lane ka ïing ka jong U Trai. Ki la ïeh noh ïing jah, ki la kham pynleit jingmut ban tei pynbha, ban shna pynbha, ban leh ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta ki ïing ki sem ka jong ki, na ka bynta ki jingdon ki jingem ka jong ki, na ka bynta ka jingmyntoi ha ka jingim ka jong ki. Ki la klet bad ki la ïeh ïing jah ïa ka jong U Blei, ïa ka ïing ka jong U Blei kaba long ka temple ka jong U Blei. Ki la ïeh noh. Bad dei kane ka la pynlong ïa U Blei ban sei ïa u shakri uba kordor jong u, u Haggai, u nongïathuhlypa, ban khot ïa ki paidlang ka jong u sa shisien ban tei pat ïa ka temple ka jong U Blei. U Blei u pynsawa lyngba u shakri ka jong u, u Haggai, ban pynsngew ha ki nongïalam, ban pynsngew ha ki paidlang ki jong u, ban pynsngew ha ki nongïalam ha kaba kum katu ka por u Serubabel lem bad u Joshua, ba kin long ki shakri kiba kordor ki jong U Blei ryngkat bad u paidlang u jong u, ba kin tei pat ïa ka ïing ka jong U Blei kaba la ïeh ïing jah ha kaba kum katu ka por. Ki paidlang ki jong U Blei lem bad ki nongïalam kiba U Blei u la khot ban tei pat, ki donkam ïa ka jingpynkhlaiñ, ki donkam ïa ka bor ka jong U Blei, ki donkam ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingtei pat ïa ka temple kaba long ka ïing ka jong U Blei. Kata ka long ka jingangnud, kata ka long ka jingkwah ka jong U Blei haba u wanlam pat sa shisien ïa ki paidlang ka jong u sha la ka jong ka ri. U kwah sa shisien pat ba kin tei pat ïa ka ïing ka jong U Blei. Kata ka long ka jingshisha kaba U Blei u la kren ha kaba kum kane ka, ha kane ka kitab ka jong u Haggai. Bad U Blei u da pynskhem ruh ïa ki para bangeit, u da pynskhem ruh ïa ki paidlang ki jong u. Ha kaba kum katu ka por u ong ïa kine ki kyntien, naba ngan don lem bad phi, ong U Trai ki paid. Ha kaba kum kane ka por lyngba ka Bible study, don artylli ki mat kiban long ka jingkyrshan bor ïa ngi, kiban long ka jingai mynsiem ka jong ngi lyngba kane ka phang pdeng. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. U Blei u la khot ïa u Haggai, U Blei u la khot ïa u Zerubbabel, U Blei u la khot ïa u Joshua katu ka por, U Blei u la khot ïa u paidlang jong u ban tei pat ïa ka ïing ka jong U Blei ïa kaba la ïeh ïing jah. U Blei sa shisien u khot ïa nga bad ïa phi ba ngi ruh ngin tei pat ïa ka ïing jah kaba la ïeh ïing jah ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pynsngew ha kaba kum kane ka por, da shisha ka long ka jingkyrshan bor ïa ngi ba ngi lah ban kham pynleit jingmut ïa ka jingshisha kiba ngi ngin sa ïoh ha kaba kum kane ka por. Ki artylli ki bynta lane ki mat kiba ngi kwah ban buh kum ka jingïapyrkhat, ka jingïapuson lang ka long, ka mat kaba nyngkong ka long ban sngewskhem ïa ka nongrim kaba ngi ïeng ha ka jingïadei bad U Blei ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka nongrim kaba U Blei hi u la seng ka dei ka nongrim kaba skhem, ka dei ka nongrim kaban kyrshan ïa ka jingim ka jong ngi ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi. Bad ka dei ka nongrim kaba ngi kwah ban pyndep ïa kiei kiei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, lada ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingïadei bad U Blei ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kumta haba U Blei u khot ïa ki nongïalam, haba u khot ïa ki paidlang, u da ong ruh pynkhlaiñ ïa lade. Bad U Blei uba khot ïa ki u pynthikna ba kin da sngewskhem ba ha kata ka jingtei pat ka jong ki ïa ka temple, ka ïing ka jong U Blei, ba kin da sngewskhem ba ka nongrim kaba ki ïeng ka dei ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Bad ka nongrim ka ktien ka jong U Blei ka dei ruh ka nongrim kaban wanrah ïa ka jingkhlaiñ ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem. Ngi im ha kine ki sngi bad ki por, ngi don ha ka jingïaid lynti ka jong ngi la ki jong ki jong ki nongrim kiba ngi ïeng. Ym don u briew lane ka briew kaba ki im ha kane ka pyrthei khlem ka nongrim. Ngi don la ki jong ki nongrim kiba ngi ïeng. Bad kita ki nongrim kiba ngi ïeng, ngi dei ban pynthikna bad ngi dei ban sngewskhem ba kita ki nongrim kiba ngi ïeng ki long katkum ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ki nongrim kiba ngi ïeng ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, ngin pynsngewskhem, ngin pynthikna ba kata ka nongrim kaba ngi ïeng kan long shisha katkum ka jingbtin lynti bad katkum ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kan lah ban rah ïa ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Namar ngi tip skhem haba ngi ïeng ha kano kano ka nongrim khlem ka ktien ka jong U Blei, da shisha kata ka nongrim kaba ngi ïeng ka lah ban twa noh. Ka nongrim kaba ngi ïeng ha ka jingstad, ha ka jingtip, ha ka jingshemphang kaba na lade, da shisha ka lah ban kyllon. Namar ka ktien ka jong U Blei ka pynskhem ïa kaba kum kata. Ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 5, ong U Jisu Khrist, naba khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei. Khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei. Stad kat kaba phi stad, nang kat ba phi nang, tip kat ba phi tip. Ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ha ka ktien ka jong U Blei, lada khlem U Jisu Khrist ngin ym lah ban leh ei ei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ki don ki nongrim ki jong ka pyrthei kiba wanrah ïa ka jingartatien. Ki don ki nongrim jong ka pyrthei kiba wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen. Ki don ki nongrim ki jong ka pyrthei kiba wanrah ïa ka jingtlot ha ka jingim kaba kynja mynsiem. U Blei uba khot ïa u Haggai u nongïathuhlypa, lem bad ïa ki paidlang, lem bad ïa ki nongïalam, u khot ruh ban da pynkhlaiñ ïa lade ban ïeng ha ka nongrim kaba skhem, ka nongrim ka jong U Blei. Ym dei ha ka nongrim kaban sa twa noh, hynrei ka nongrim kaba skhem, ka nongrim kaba lah ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u la khot ïa ki. Ha kaba kum katu ka por, ki don ki por kiba U Blei u khot ïa ka jingim ka jong ngi ba ngi hap ban pyndep ïa ki bynta kiba shah ka jingim ka jong ngi. Bad Bad kita ki bynta kiba shah ka jingim ka jong ngi, ki don ki por kiba ngi hap ban wad ïa ka bor bad ka jingïarap ka jong U Blei. Ngi hap ban wad ïa ka jingkyrshan bor ka jong U Blei. Namar ngi sngewthuh ba tang lade ngin ym lah ban pyndep. Ki nongrim jong kane ka pyrthei kiba ngi im, ki don ki khep kiba ka nongrim jong kane ka pyrthei, ki nongrim ki bym ai ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Ki nongrim kiba wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen. Ki nongrim kiba wanrah ïa ka jingtlot ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kim wanrah ïa ka jingkhlaiñ. Kim wanrah ïa ka jingkyrmen. Ki wanrah ïa ka jingnoh mynsiem ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kum ki bangeit ngi dei ban don shisha ïa kata ka nongrim ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ba ngi lah ban pyndep ïa shibun ki kam ha ka jingim ka jong ngi. Bad kham kyrpang ba ngi lah ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. U nongrwai shem mynsiem ha ka kot jingrwai kaba 342 u ong, ha u mawsiang ban tei mynsiem jong nga wad eh. Ngi im ruh ha kine ki sngi bad ki por kiba U Blei u khot ïa ngi ban tei ban shna pat sa shisien ïa kane ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ki don ki khep, ki don ki para bangeit ha ka jingïaid lynti ka jong ki kaba man la ka sngi, kiba la im ha ka jingim ka jingsngewbha ka jong ki, kiba la im noh ha ka jingim ka jong ki kaba pynsngewbha ïa kane ka pyrthei, ka jingim kaba don ka jingjngai bad U Blei, ka jingim ka jong ki kaba ki kham pynleit jingmut ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, kumba la pynleit jingmut da kita ki paidlang ki jong U Blei, ha kaba kum kata ka por ynda ki la poi sha la ka jong ka ri, ki kham pynleit jingmut ban tei ban pynbha ïa la ki jong ki ïing ki sem, da ba klet noh ban tei pat sa shisien ïa ka ïing ka jong U Blei. Ki don ki para bangeit ha ka jingïaid lynti ka jong ki kaba man la ka sngi, ki la kham pynleit jingmut ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ki kaba man la ka sngi, ki la kham pynleit jingmut ïa kaei kaei kaba don ha ka jingim ka jong ki, ki la kham pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba shah ha ka jingim ka jong ki. Da kaba klet noh pat ban pynleit jingmut ha ka jingïadei bad la u Nongpynim U Jisu Khrist. Ki don ki khep kiba kum kita. Ki don ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi la long shisha, ngi la long da shisha ki nongpynjot, ki nongpynpait, ki nongpynpra ïa ki longïing, ïa ki longsem. Ngi la long shisha kum ki nongpynjot, ki nongpynpra ïa ka imlang, ïa ka sahlang, ki nongpynpra, ki nongpynjot ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Sa shisien ha kaba kum kane ka por lyngba ka Bible study, kumba U Blei u la khot ïa u Haggai lem bad ïa u paidlang jong u, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin tei pat ïa kane ka ïing, ïa kane ka temple kaba long ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi ha ka jingïadei bad U Blei. U Blei u khot ïa ngi sa shisien ba ngi lah ban tei pat, ban pynbha pat, ban shna pat sa shisien ha ka jingïadei kaba bad U Blei. Ngin im ka jingim kaba bha. Ngin im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ngin im ka jingim kaba ngin ïehnoh ïa kitu kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Namar kita kin ym wanrah jingkyrmen. Kin ym wanrah jingkmen ha ka mynsiem ka jong ngi. Kin ym wanrah ïa ka jingpynkhlaiñ ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Kin nang pyntlot, kin nang pynring swai ïa ngi. Ki don ki para bangeit kiba la im ha ka jingim awria. Ki don ki para bangeit kiba la im ha ka jingim kaba pynmlien ïa lade bad kine ki jingdih kiba pynsniew kiba ka pyrthei ka tyrwa ïa ki. Sa shisien ha kaba kum kane ka por, U Blei u khot ïa ngi. U Blei u khot ïa ngi sa shisien pat. Bad une U Blei uba khot ïa ngi, u dei U Blei uba lah ban shaniah. Bad ka jingkhot ka jong U Blei sa shisien, long U Blei uba khot ïa ngi, u long U Blei uba lah ban shaniah. Bad ba ngi lah ban ïehnoh ïa kita kiei kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei, bad sa shisien ngi lah ban tei pat ïa kane ka mynsiem kaba la jot ka jong ngi ha ka jingïadei bad la U Blei uba long u Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. U Blei u khot ruh ïa ngi ba ngi lah ban ïeng skhem ha ka nongrim ka jong U Blei da shisha katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka nongrim kaba ngi ïeng ha ka jinghikai bad ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Ka nongrim kaba ngi ïeng katkum ka ktien ka jong U Blei da shisha, da shisha ki long kiba lah bad ngi lah ban jop ïa shibun ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Ki wan ki jingeh, ki wan ki jingïaleh, ki wan ki khep kiba ngi hap ban jaw ummat, ngi noh mynsiem. Ki don ki khep kiba wan ban dung ban tynrah ïa ka nongrim kaba ngi ngi ïeng, lada ngi tip shai ba ngi ngi ïeng ha ka nongrim katkum ka ktien ka jong U Blei. Kin don ki khep kiba haba ngi ïakhun pyrshah ïa kaba kum kita, ngi sngew kumba ngin kyllon, ngi sngew kumba ngi ngin tlot, ngi sngew kumba ngi ngin hap noh. Ngin ym lah. Hynrei U Blei u ong, ngan don lem bad phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba kiei kiei baroh ki long kiba lah bad U Blei. Kiei kiei baroh ki long kiba lah bad U Blei. Ym don kiei kiei kibym lah bad U Blei. Ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 18:27 ka ong, kiei kiei kibym lah bad ki briew ki long kiba lah bad U Blei. U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. U Blei uba khot ïa ngi sa shisien u long U Blei uban pynskhem ïa ka nongrim ka jong ngi, ka nongrim ha ka jingïadei bad U Blei. Ka nongrim ha ka jingïadei bad U Blei ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi. Sa shisien U Blei u khot ïa ngi ha kaba kum kane ka por ba ngin pynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi ngi ïeng. Ngi la ïeng ha ka nongrim jong kane ka pyrthei. Ngi la ïeng ha ka nongrim jong ka jingstad kaba kynja pyrthei. Ngi la ïeng ha ka nongrim kaba kane ka pyrthei ka tyrwa ha kiba bun ki nongrim. Hynrei ha kane ka por lyngba ka Bible study, U Blei u khot ïa ngi ba ngin pynskhem noh ïa kata ka nongrim kaba ngi ngi ïeng lyngba ka jinghikai katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar, ka jingsngewskhem ban leh, ban trei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ka jingsngewskhem ban leh, ban trei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei u ong, pynkhlaiñ ïa lade ïa ki nongïalam bad ïa ki paidlang, bad u ong ruh, to trei. Nalor kaba pynkhlaiñ, u ong ruh, to trei. Pynkhlaiñ ïa lade bad trei ban tei pat ïa kata ka temple ka jong U Blei, khnang ba yn lah ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ki paidlang lem bad ïa ki nongïalam ba kin leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim ka jong ki. U Blei u kwah ïa ngi ruh ba ngin leh. Ym tang ba ngin leh, ngi dei ruh ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u kwah ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ruh ba ngin da ïoh ban mad ïa kata ka bor ka jong U Blei ha kaba ngin lah ban pyndep bad ba ngin leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. U Blei haba u khot ïa u paidlang lem bad u Hagai ha kaba kum kato ka por, u kwah ïa ki ban leh bad ban pyndep ïa kaei kaba u kwah ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. U Blei u khot ïa ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei u khot ïa ngi ba ngi lah ban pyndep bad ban leh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, don shibun kiei kiei kiba ngi ngi kwah ban leh bad ban pyndep. Ha la ka jong ka mon, ha la ka jong ka jingkwah, ha la ka jong ka jingsngewtynnat kaba ngi ngi kwah ban pyndep ïa kaba kum kata. Ki paidlang ha kaba kum kato ka por, hadien ba ki la wan phai na kato ka ri jong ka jinglong mraw, na ka ri Babilon, ynda ki la poi sha la ka jong ka ri, ki kwah ban leh ïa kaei kaba ki kwah. Ki kwah ban pynbha ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Ki kwah ban tei pynbha ïa ka jingdon ka jingem ka jong ki. Ki kwah ban leh ïa kaei kaei kaba ki sngew kwah ban leh. Hynrei U Blei um kwah ïa kaba kum kata. U Blei u kwah ïa ki ba kin tei shuwa ïa ka ïing ka jong U Blei, ba kin tei pat ïa ka ïing ka jong U Blei kaba la long ïing jah. U Blei u kwah ïa kaba kum kata, ba kin tei pat sa shisien ïa ka ïing ka jong U Blei kaba la long ïing jah, ka bym don ei shuh, kaba la jot, kaba la pra. U Blei u kwah ïa ki paidlang ba kin tei pat sa shisien ïa ka temple ka jong u. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tei pat Nalor ka nongrim kaba ngi don, kaba ngi ïeng katkum ka ktien ka jong U Blei, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tei pat ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin tei pat sa shisien ïa ka ktien kaba ngi kren ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, kaba ngi pyndonkam. Hato kata kaba ngi pyndonkam ka long ne em ka jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba ïohsngew bad kiba ïoh pdiang? Teng teng ka ktien kaba ngi pyndonkam ka long kaba wanrah ïa ka jingsngewsih ïa kiwei pat. Ka ktien kaba ngi pyndonkam da shisha ka long ne em kaba pynsngewbha ïa kiwei pat. Ka ktien kaba ngi pyndonkam da shisha ka long ne em ka dawai kaban pynkhiah ïa kiwei pat kiba ïohsngew ïa ka. Don bun ha kiba kum kine ki sngi bad ki por kiba ngi ïohi mynta ba ka jingpyndonkam palat, ka jingpyndonkam bakla ïa ka ktien kaba ngi kren, ka wanrah ïa ka jingbong, ka wanrah ïa ka jingsngewsih bad ki khep, ki don ki khep kaba ngi, ka imlang ka sahlang, ki hap ban ïaid da ka lynti jong ka aiñ. Namar ka ktien kaba ngi pyndonkam ka long ka ktien kaba ktah mat ïong ïa ka longrynïeng ka jong kiwei pat. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tei pat ïa kane ka ïing jah lyngba ka jingim ka jong ngi. Ka ktien kaba ngi pyndonkam, ngi ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin tei pat sa shisien ïa kane ka jinglong jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi la hiar dor ha kiei kiei baroh, la ka long ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, la ka long ha ki bynta jong ka jingim ka jong ngi, ka jingïadei kam, ka jingïadei jam ka jong ngi, la ka long ha kino kino ki bynta jong ka jingim ka jong ngi, ngi la nang hiar dor ha ka jinglong Khristan ka jong ngi. Bad ka don ka jinglong ïing jah ha kaba kum kata. Haba ngi phai bad haba ngi peit sha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngi la eh ban pynthikna bad ban pynshisha kiei ki Khristan, kiei ki bym dei ki Khristan. Namar ba ka ïing jah ka la nang ïai treikam ha ka jinglong Khristan ka jong ngi. Sa shisien U Blei u khot ïa ngi ba ngin tei pat ïa kane ka jinglong jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kumno ngi ïaid, kumno ngi trei, kumno ngi don ka jingïadei kaba jan ha ki ïing ki sem, ha ki longïing, ha ki longsem, ha ki marjan, ha ki marpa, ha ki shnong ki thaw, kumno ngi long bad kumno ngi im. Ka la hiar dor ka long briew, ka man briew ha ki bynta baroh. Sa shisien U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin tei pat ïa kane ka jinglong jingim ka jong ngi kaba bha bad kan nang bha shuh shuh haba ngi tei katkum ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. Namar kata U Blei u khot ïa ngi sa shisien ba ngin tei pat ïa kane ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi ha kaba kum kane ka por, bad ba ngi lah ban leh ïa kaba kum kata katkum ka mon ka jong U Blei. U Blei u khot ïa ngi sa shisien ba ngin da pynkhlaiñ ïa lade bad ba ngin da pynsngew skhem ïa lade ha kata ka jingkwah ka jong U Blei, ba ngi lah ban pyndep ïa kiei kiei katkum ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Pynkhlaiñ ïa lade bad sngew skhem ba phi leh ïa kaei kaba phi dei ban leh ha ka jingim ka jong ki, bad ba phi dei ban tip skhem ba kata kaba phi leh kan long katkum ka nongrim ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïarap bad U Blei un kyrshan bor ïa ka jingim ka jong ngi lyngba kane ka kitab ka jong u Haggai. Kumba U Blei u khot ïa u shakri jong u, u Haggai, ban kren ha la ka jong ki paidlang ban tei pat sa shisien ïa ka ïing jah kaba long ka temple ka jong U Blei. Sa shisien U Blei ha kaba kum kane ka por u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin tei pat ïa kane ka ïing jah kaba don ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ba ngin tei pat sa shisien. Ym dei ba ngin pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei, hynrei ba ngin tei pat sa shisien ïa kiei kiei kiba long katkum ka nongrim lyngba ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, kan long ka jingkyrkhu ïa ka balang, kan long ka jingkyrkhu ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, lyngba ka jinglong jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Blei un khot ïa ngi ha kaba kum kane ka por sa shisien ba ngi lah ban tei pat ïa kata ka ïing jah kaba don ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un ïarap, U Blei un kyrshan bor ïa ngi ba ngi lah ban nang ïoh ïa ka bor ka jingïalam ka jong U Blei lyngba kane ka Bible study. Bad nga ngeit ba kan da long ka jingkyrkhu ïa phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Sngewskhem ba kata ka nongrim kaba phi ïeng kan long ka nongrim katkum ka ktien ka jong U Blei, khnang ba kita kiba don ha syndah jong phi kin ym lah ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka nongrim kaba phi ïeng katkum ka ktien ka jong U Blei. Sngewskhem ba phi leh, ba phi trei ïa kano kano ka bynta ka jingim jong phi katkum ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Sngewskhem ïa kaba kum kata. Bad U Blei un ïarap, U Blei un kyrshan bor ïa phi, U Blei un ai bor ïa phi ba phin nang lah ban ïaid lynti na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ha ka nongrim ka ktien ka jong U Blei, bad ba phi lah ban leh bad ban pyndep ïa ki bynta ha ka jingim ka jong phi katkum ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïarap, U Blei un kyrshan bor ïa ngi ba ngi lah ban ïoh ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa ba kane ka khubor lyngba ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïarap ïa ngi ha kaba kum kane ka por na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa phai ïa U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ïeit sa shisien ba me ai ngi ïa kane ka khubor lyngba ka ktien ka jong me. Trai ba ïeit, ngi ngeit skhem ba kane ka Bible study kaba ngi la ïoh ban ïakren ha kaba kum kane ka por halor ka phang, U Blei uba khot ïa ngi u long U Blei uba lah ban shaniah. Trai ba ïeit, ngi wan ha khmat jong me, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa me ko Trai ba ïeit, namar ba me long U Blei u bym ju ïehnoh bad U Blei uba nang ïai khot ïa ngi haduh kane ka por ka khyllipmat kaba mynta. Trai, ngi ainguh ïa me ba me long U Blei da shisha uba kyrshan bor ïa ngi ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ko Trai ba ïeit ba me nang ïai kyrshan bor ïa ngi ko Trai ba ïeit ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi ko Trai ba ïeit. Long ryngkat ko Trai ba ïeit bad ka por kaba dang sah ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ko Trai ba ïeit ba ki bynta baroh jong ka jingim ka jong ngi kin long hapoh ka jingkyrkhu bad ka jingïalam ka jong me. Sngew, A Trai, kane ka jingduwai. Klet bad map ïa ka jingduna ka jingpalat ka jong ngi. Naba ngini baroh ngi duwai bad ngi khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Trai U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen.